Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Lara une kabru ki bayat haki jingbha ki kwaro ba ki we ki niat lang haka jingbha knang ba ki imlang ka salang kan dap da ka jingsuk jingkumen klem kano ka jingsyong seir hang ne mentang nya phai sha phang we u reu ngej blei uba kwa ya ka perthei bakan don hapdeng ka jingsuk klem kano ka jiakan at utau dei u Donald Trump udei ubreu uba ngej bhai ublei ju pep haki jia seng haka porbo Trump job haka jing syajit presiden men hakane Trump ula lech saying mane ban aingo ye ublei haka porbo Trump syarem no how Joe Biden haka jia kun presiden Donald Trump muong dei bangalapen singau se ye ublei ngasa syarem hakane ka jia kun presiden yaki bawan hirtma ya ka Israel Donald Trump ulama ham yaki baki dei ban sangeno yaka tei ka kamriu klau jungki ya Vladimir Putin ru Trump ula hukum ba udei ban sangeno yaka kamrunar knang bakin syong suk no hapdeng jong ka Russia barka Ukraine Donald Trump haba Ukraine hakirin san pajba juklet ban kren shephang ublei don kiba ong ya Donald Trump pidei ubre ubela pau ha ka perthei ka jubab jong Donald Trump paduong ngampat pau Henry don uwe pat ubala pau nambha ha perthei utau dei Jesus Christ